Nakajingja yap jolop wave samla arpois nam karta hawa lengam hasnong sokmi ubat tombor ya tam matabor ulaong bakadei ke basu jarang kan bat sniu bok. Ulaong bagi nongwan jengok kai kibat temu banwan kai sya sokmi kam tam syawa lengam bakim dei benduk mensiem namar kate kajingja. Nolor kani kajing kentu ula ai jengmot yakin nongwan jengok kai bakim dei ban lek slur hakate kawa kam tam ki bam nang ban jengi. Syuk ulaang banda supet ikumba kawa ka jai henry andalah hi ki lat ki long ki baklan bha bantan. Itu ginong wan kai jengok kai ya kawa lengam jongi kebadan ami hasok ni ti kabaki khot mata kataka kering riba ti kumba filatip baki don hakini hakini kisngi gibla dem ba udon we samla mo bla ngam jelop ni bla bakla bula betul banyai halo yang kini kawa ti kumta kala don ke jing yap jong umo ti kumta na kwa kan ban pentip sepi ya gitu ki bawan nang ni sekemat ba pindem don kata ke jing so alfatin haladi bat le si katu kadi ke jing jia ka basulong jarang khat imla bantip na habang ay pek badi i sa kiway jakaru kasi don hi ka jingja te kumta nga nakaling jonga nga kentu yapi tinong wan kai bapin wan bek kumbajuan lek kumbajulek te nakwa ru bandong habapiwan pimut banwan jingi sa di sawa lengam Sobha pihak banda pek bah nang liatet pihak banda set bah ya ke nemar ke jengi kalong ke ba jeliu kalong ke ba lat bat lada pi supek le da ka khamat ka i gumba ka jam handai lada pi ya lada pi jingi ndala poi ha ka jaka ba pi jingi lada pi jingi pinsa sautu ba kalong ke batan bat ke bala bangkit lu ladapi jingi tan syaki jaka ke belong lat te pidai benda pek thuk bha haba pi jingi pidai benda pek kanu ke jaka ka ilong ban jingi bat kanu ke jaka ka bam ilong ban jingi bat ya syaki tu lagi than ki belong lat bha ka te ngakren handi ngasobha wat num lek kanaka syaki tu ki jaka ki belong lat barat yele ba pijini sakini jaka ki bam long lat ki balong jai ko kam tam lele ya gitu ki bam nang jingi nada kan tujur ya gitu ki bam nang jingi le ba kim dei bandele silur than mar kalong ka ba ma adu kata ya gitu ki ba ki bam nang jingi lemar ya gitu ki bam nang jingi lada pi sukio lada pi susong kai tang ho tu mau ro pila dei banda pikir ba namar lada piyu ya ka kejat jong pi ha usiam te kata ka kejat jong pi kan sabit siap bat lada pikiu pat ho tu mau ba pi song kai te katu ka utu siap ha ka kejat jong pi undam bit bat pi suntui nang tu na nau tu mau hapo jong ka thì chúng ta lada phi kiêu hau mau ban chong kai da pek bha bat la nyan bha ya ki slak jat jong phi le i yo don ki siap bat sakiu bat sa siong kai kata ka jing ong ka dei ya ki to ki bam nang jingi ti syu ru ngaku ban ong ka wei ti ya ki to ki benang jingi ngau bha wat lum hi kai jingi ya ki bam nang ban jingi hang ki apa wa namar kal namar baling ong kumta namar ngelayu ihi lada ka jong khamat ba ban hi kai jingi ya ki breu ki bam nang jingi hapo jong ki pung ki bala ngam kalong ka ba ma tam handu kata na kata ka dau pidai ban kiar si sundon ya ka jingi kai jingi jong pi ya ki breu ki bam nang jingi namar lada pi hi kai jingi lada don kanu ke jing bakla namar ki mau si thi lada pi yang ki long ki ba betoi ti kumta lada kadon ke jing betuj uwei na plen jong pi
ti kata kan sadon ga ke jing ba ti soba kenang wat dum hi kai jingi haki pung ki bangam ko wei ru ngakwa ban ong ba ya ki banang ban jingi hoi pinang ban jingi tang ba phim dei pat bandale slur than hadu kata bat pinda pej hakan lu ko kom ngan jingi bat hakan lu ko kom ngan dum jingi bat phim dei ru bandale kata ka jingle jung phi baniar khi baniar ker ang tu hapo kapor ba pidang jingi ti ka tu ka long ba mai le si ko don ka jing bakla hang tu kan sadon kan nu ka jing ba ti kata ka di ka jing persgau jonga every day bat ka jing jingi bat ka jing le ka jung phi sewa langam ka wei ru ngakwa ban ong ya kinong wan kai ba kim dei ban so thu bakla kim dei ban so thu bakla ba kim dei ban don kata ka jing ma damar kadon hi mo ka jing bakla hang ni hang tai kadon be tina kata da kim dei ban so ting wan kom baju wan lek kom baju lek ti ka wei ru ngakwa ban kren ti la da phi wan la da phi ya hapo jong kasinong ha ba phi ya halanti damar phi layu i phi latip ba kasinong jongi kisentiu kiskut kibun nadu sinong hadu kujat sinong ti ngada kantu jor phi ngada karpa phi ba phin sobha ba ya kisentiu kiskut sobha wan dum khai hi wan dum sim hi ti lada phi kwa yau tu sentiu ban khai ade ban sim sobha da panjing bet na kitrayen nama lada phi panjing bet kitrayen ki ai be ya kan nu jing ton kam jong pi phim bet ban chu khai pathar phim bet ban chu le hi ya ki ban khai ya ki sentiu ko wei ru ngasi kwa ban ong phi ba ngila lap ba ngila sim ba gili ki nong wan kai ngada ka karpat yo phi bin sobha ba phi ya sinong ya da ka badan akor wat penmi kiten sang ki bab snow ja buram ya kilong kini ya kilong kapa apa sinong balai nga ong kumta lembar nglalap hi dala ka jong ka kmat bat balai nga ong kumta bat dei ru baki bale lut lale ki ba le lut ya kani de ki don kat tu kan ni ngam simla ong lale ngam simla kren ya baro ki bawan handi ki bale kumta dei ki don kat tu kan ni ki bale kumta ti ngada karpat jur ba phim dei ban kren sang ban kren ki tin klem akor hapo sinong ba pia tin nakalen jong ni ka sinong la dang hilam dang ni sakmat ya kita ki jing kren klem akor jong phi ka sinong kan pendon kambe da ka an kat kum ka an jong ka sinong ka baladon bende ya ka badan kam da ban ta jong phi ti ka wei ru ngakwa ban pen pau ya kini ki dong wan kai ki ban sawan la letat altet le se mo ban kwa ai kata ka safety jadi ban kwa ai kata ka jing singai ti ngasukun tu je re phi la da phi long ka bala ka bhahi ya phi ba pinda wat la di ba pinda phun la di pinda kali perthau na ki dong na ki try sinong seni Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya